KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ka Joint Action Committee on Border of Meghalaya hagalas ni ublay jong ka artarik ubna jemang arajar arfuar kala keren da kabashay bakan yang baik halor ka nongrim ban persya ya kajinya soy Memorandum of Understanding hapdeng ke Sarkar Meghalaya bat ke Sarkar Assam ban ya penbet ya upur usam jong ki hinreo teli ki jaka ki badan hapdeng kajinya ka Japut bat ke Jela Assam hakakella ka Beningkong hakajinya keren bat kilat pathai khubor ucaman jong ka Joint Action Committee on Border of Meghalaya uba Erwin K. Sutnga ulaong bakajinya telilang jong kikinhon bapher hapo kalama jong ka Joint Action Committee on Border of Meghalaya kalong halor ka nongrim ba amla asatya da lay-layru ban shu lilam ni ban shu dedo ya ka jaka jong ki reulom ritpa hagani kajinya penbait pot Hagajo ko por nongelam jong ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization uba Donbok Dakar ula pensyai hagabayadai bat kajing bempatla jong ka seng banyadan bentalang hagani ka Joint Action Committee kat kum ki kindon balabo nakaliang ka jakbom ngilarahi banyak sikmat tamba kata kajing yak kajong sikmat pada ngikwa ba kipai ba kijongi ki kon samla kijongi ki longkme ki leaders ki badan kecing ki kle ki nyawan kesan lang ni kam tam ki sem halang ki bapun ba hagatu kasngi ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization hito hapo kajing alam jomba don bok akar ki adon lang bangi henry haba khaddo pada ki dan don hisabar nomor beli ki dan pun kicing ya pendek tambah kasulong nak mental kasngi ngai ka appeal kam tam chi kon samla ki chui sendram ba kantai nomor ka ki inheritance ka ki nong yok kanti ki de ki kon samla ki chui ka jeli ka ri ka chai bendre ka chui ki issues ki bengiale menta ki de ng benta ka pateng ka banang san ka pateng ka balas don ka pateng banang san pateng ka bempat ka de nomor kata ka daw na issue ya ka appeal kam tam sa ki hito ha ki adon nang ni mot bangi ya per jumot Henry kidon ki principles ki bingi hap banyak workout ki ba kumno ginya trekam nomor ki kidon nakajong ka kom trekam ka hanam kadon nakajong ka wai trekam ka KSU kadon nakajong ka kom trekam FKJGP HYC mo RBYF ter kidon kidon ro kiseng haki district ro kung Meghalaya Youth Federation Budan Sinong Stand siapa janji health kidon ke GSU kidon ki JYM JSF ki pun kiseng ki ba pi ladangia bakla ladangia prasi pra ladangia le kajong kelenti ngin sitam ban poi sila thong then hangni ngawan ban appeal hoi ki plan and program ki policy ki jingtmu ki ba mo ki sen ki don ki jong kita ngin kwa ban interfere henry hak ni ki issue ka belum so vital ni kwa bandon kata kacing terilang naduk ka hito naduk KSU FKJGP HYC RBYF JSU JYF JSM ter haduk ba ngakwa bakan don ka kata kacing sutu tangi kan ni issue nomor tribal land cannot be alienated or sold away or given away we cannot nomor ki kumang batay ka to kasiro kidon ki basic issues hangni basic issue ko lang ba kisim kidaloy kinokmas they have to be in fact they are the custodian of the land they have to be taken into consideration kaba manta ka la people kadingan banbiang ya kani sisisin mo ndia ka detail nomor bali ba menne mastep ngapet ya ka land system joka di ka Assam Assam kidon kini ki classification of land hapokalan Land and Revenue Regulation 1886 jongka Assam kidon kini ki annual pata ki batang system kidon ki period lease for 20 years subject to payment of 100% land revenue kidon kita kilakiraj pata ki banglaong ki revenue free lands kidon kini ki nisif kheraj pata special pata pada
kiba kandai snem. Henry hang ni pada specifically ka don ba yaki tribal blocks hapo ki district kiba don WR ka Barpeta Bongai Gaon Darang Dhemaji Golpara Kamrup Kokrajhar Lakhimpur Morigaon Naugong Nalbari Sonitpur Tinsukia hakini ki district ki don ki tribal belts hang tu labu specifically hapo ka Assam Land Revenue Regulation bala protect ki rights ki jongi Henry yakini ki jaka ki jongi ya kan ni ka unique system ke jongi namar ni ka try hang ni hapo ka 1886 kan ni ka 1886 jong ka Assam ka try hi ka de ka Assam government ka jaka hi ka de ka jongka wat utrai udon ka pata udon ka euro haba ka du haban fall in line kini ki rules and regulation mata habang hi ai kan ni ka jaka stay ka ek status nim so ta ka daw ka jing mata ro kalong ba kumakarbi ang long ki khasi jantia jongi dengan bakla recognize ki kum selutrai tangba hakan ki area pada kamtam gini belah kata ni sewan pada hadir mo nomor kedika ka second phase kan nang ya race kata ni sekram pada hadir raya mata sing aku an percaya ba kini ki area menta bagi consider ki beri ki jongi hi kim dei ki selutrai hante po asa ka tribal land ka jongi kam dan status po asa nomor kata kadau ni hapan wan teli ni hapan ya teli lang hakan ni timur berkat ngana lebih nga karpat baginya klet no ki differences ki jongi nya klet no kita ki jinge skoper ki jongi Henry ni awan mo ubah don sudah ki jingduna ki organization ro ki badon sudah ki jingduna dan ni ke bemhun di pai bai kata Henry ni wan bai tang ka ni ki issue kani ketika appeal ke jonga kam tam ngakwa ban pengkut da kani hakasnem khat khandai spa so punyo ka por basai ni instrument of accession Kajaka hapo gari kasi jantia kadon 22,600 square kilometers 26,600 square kilometers in 1972 kakapor bengi state road mo kadi karam very vital but garu but kasi but jantia the whole area of Meghalaya was only 22,200 square kilometers tang kasi jantia kapor ngiyo independence kadon 22,600 72 ngiyo state bat garu kasi jantia stang arpu arja arspa lad pipai yaki di website jongga Meghalaya ka claim ka tam sa ija raja spo khatwe 1000 square kilometer sa ija jaka kani ka de jingkali te kata ka jaka ka dondor mentala de kain ka pisang yo le silap poi silap crore silap 10 crore habaki negotiate dengan border settlement ki take into consideration kata ba pan ong yang central government we have surrendered so much lah ya kan ni ai ni dekat package dekat development package bahkan wan cakap state ni du kadon ka high rate kadon ka jingduk kam ka besar kai kadon ka jingduk kam ka besar kai ka problem ka health delivery system ka problem ka education la siu ki tulap iki ino hikai ka problem ban siu wat tangi ki nong tri sokar problem ka industry ka problem ka ni ka infrastructure development kata kapisah adalah ban negotiate ke central government bagi government pasal nomor government pasal muka sini kan dia cakap kam lapoi kapisah ka bahaya sini pi shu ai ka tribal land kremdon kanogano ka cingmentoi pai ba kani ka bangaso ko ba ka bakta ini ba ni don kam hi ban ya negotiate ka patmai nomor belai ba habya nadu ka point ka baki divide de kan kini ki area 1876 ka Kosia Hills notification 1876 ka baya ka ki boundaries yang ka kasi state but ki areas bala transport ko ka Kamrup but kiwi rasai kedarba la deban sedang nang tu nang tangi sekren pada kiwi de kublai sibun ngadon takani ro kawai ban ong pada ban pengkut ba nadu mentakasihi ngila astang matrekam ngila ya sikemat but hakini kisngi ngin nang pelong ki jingalang hakalan sodong informi komiti hakalan sodong haka border area kamtam but hakani ngaku ban ong ba ngin trai sitom ngin trai minot but ngin pelut ya kabor berkat kabor met but kanu resource kebingidon naladi ban yale ekani kakam ngidon kam ya kajing kersang payah nomor belai ke next stage kelong ban perkat kumno ban yale High Court dan Supreme Court
nalor kata kadon ga demand mentaba don kam ban invoke ya ka article 263 ban yo ik interstate council bahkan pisar banyak ikani hakalenti ko dai di yamata ski kidi tang kita hi namar ka ba ngakwa ban biang kalong bangi call ni aga call for unity kajing khot ya kajing tali sakito SU FKGGP HNYF RBYF Garu Students Union kebaladun pa bangi again I give the call ke all kani ka Aceh Youth Welfare Organization kebaladun pa bangi, but I still give the call. I give the call to the people of Meghalaya that we should be united in this issue, which is a vital interest, not only of interest, but it is a vital factor in the survival of our people and our state. So thank you very much for your time. Section 7 of the Indian Independence Act on all existing arrangements, treaties, sanats, etc. with tribal chiefs and authorities will lapse. That is the point of origin. Nadi pikwa bani kerana constitution ba iya. Mentah ka ika baja kalong ba habakala lapse kawan ki instrument of accession. Haki instrument of accession ladon clearly ba ya ka land, water, forest, but ke excise government of India kamla batawan. Clear. On that basis we came into India. So, yes, I agree that in 1979 was there, but 1979 is in direct contravention of the instrument of accession and the annex agreement. Kabar kalong ba? Ya ka 1969 base halor ka notification 1951 ka 148, 149 but 151 notification jong ka governor of Assam buat ya ka block 1 and block 2 tap support migrants. Therefore now the point is la de piya kasos the government of India nado pasang kala bakla ya kali mdon ba fight mdon ba not ban ang kajing reflect jong ka kasi state hapo ko constitution jong ka India ro dai ka bumunta ka block 1 block 2 dai taga block 1 and block 2 kadi kini ki areas ke ba transferred by 1876 into Kamrup. That is the source of law. Kadi a matter of interpretation of the courts now. This is a matter of interpretation. Naya ayu. Pi nomor beli ba la dia ya kata ngin hak bani pelong dekat court. It is a matter of interpretation of the Supreme Court. Nomor in disputes of such nature, the Supreme Court is the final authority. Nadu pasang la bakla ke Garu Hills kadon ga Garu Hills Act 1869. Katu kalong very clear kila define ki areas nadu ko port British. Hangi pada British pula kumno transfer ki area spok Kamrup transfer hadim pada government of India kawan ke transfer sekali ke block 1 block 2 governor of Assam acting on the para one of the six schedule transfer ki area sepet kini ki basic issue ki bani hab krem tate pir kamut ba tang ba ki memunchwa ki jongi ki claim kren ki em ki kren dari pipet ya ka submission jo government of Meghalaya of 1987. The case of Meghalaya. The state of Meghalaya contends that prior to 1876, cert kani ketika official stand jo government of Meghalaya. Kamde ke batau baru. Certain parts of the Khasi states were included for purpose of administration in the district of Kamrup, which is in the state of Assam. Whatever it is, this is a legal step. Apart from that, the opinion jong arngot ki juris. Arngot u LMCB, but VM Tarkundi, kala penmandur bahaya kan. Kasulong ba kadon ka ngamtip ka motif ka badan ni ba ki klempoi ha logical conclusion. Therefore, this was rejected. The report was rejected. But the contentions of the state of Meghalaya still stand. Kani ka bagi keli mentaba balai hakapor naduk ka basdang ka state. Kamde ke bon su ongma ki klemle kile. Andre gilak bakar bagani. That is why ngi ongba let the government of India give us an interstate council under Article 263 so that kajing rai katu nam jing sa aliang te
Hey, lalu pasal dan ke case, let him bring the case. If we will present our case. They katakan kau mengikuat entah. Hey, no, the point of reference will have to be right from 1876 and prior to that. Kata apa no? Nomor kani ru kadi kastan juga government Meghalaya. Government Meghalaya kan deny mata kani kastan. Habaka NCST kala thon ro recently arajar kada bar country. To balai hadu menta kani ka sarkar jilla kam lai kam kran kani ka habiya dei bak instrument of accession but annex agreement. Te mangi ne te u government na balai kala. Ni kum ki kon hon seng bhalang ni la un compromise pro khoi not with the Khasi National Assembly kata ka belong clear. Menginum compromise ye kari bu ke bendre. But kam tam ye ka Khasi National Assembly. Kai ka bakil le hadu menta ni pediang bak ngim hon pat kai wat ka UNPO ru kadam stand ni ye ka ne ka jingdawa ye ka instrument of action kat kum ka jinga soi ki Federation of Khasi State hakmat jong governor Raja Gopal Chare. Ka documents ka bangi ni file ka RTI ni yo na secretariat ni kren kat kum ka RTI kat kum ka kot ke dulir ka badan hapo ka state government. Ta kamut lada kita ki kot kim dai ki belong jenoben ta kamut ka sarkar India ka sarkar jilna kim dai ki jenoben. When the documents provided by them, so it stand kat kum ka jingtho wat mu har emblem to ka dai jong ashoka ka dai jong ka government. Dengan advice ba ngidon Dr. David Reed semle udah expert ni historian juga of the first order ni dia kabahai baka presu kili Dr. David Reed semle halor kini ki nomor ulale research ka long janai ba the going yang kuat ban ong pi ngidon ki pon ki basta ki beri ki jogi ki long experience kumba Thomas T Dengdo senior advocate ba VGK kata nanta buat Mr. SP Mohanto or SSD Mr. SSD ter kipon ngam dong ai tang kasih jong kipon ki bala yale ki case Supreme Court High Court kitip bahai ki riti distur jong ni kam tabi ni boundary issue na try kini ro kitip haji sha na karpa ba kini ro kinya milang nanta kinya ai bot nomor kani kam de ka kam jong ba arwen kam de ka kam jong mu tang ba don ba lam ba ras mano kani ka kam jong sai dole ngami sekamat nomor beli ngai imdon syuk basin ni ka ia kali kelengkor ngami sekamat dak ba ngasim ka senjam ka ba ngam salia ya ladi ngakwa ba ka ek badai ka hok ka jai benri usinga hok le se ki don ki benta ki bangi krem mangiru yo le se ngidang hap ni adjust kata haka procedure of negotiation ni hap ibanya berkat Terlebih sebelum nak ngidon kami ki start jangan cek beri nomor pek na nehu. Kumaga omentan Dr. David Reed semle udah wei ni ki intellectuals jangi ure perhat. Ngidon pada ki ki profesor ki nong hikai college. Kita bahai ini. Sukumba lapyap ni ba Gilbert Sulai. Na try pindale po silong record. Santa jangi yang kin pinlak po ki start. Jimpak jang iru lah. Saya kira tak kumba kemau burami ba kan si Sulai nga kerpa di kepresuk saba let's say piro pidon ga kata ga ji kekle kan iban ya wa lebar angin stand back one flag one nation ko bomot hapo ka jibri nyok trap hi lada ni trai bat ka japon ni hapan pinyang be ya kala majang karusan ma kum kada ka jing ya tali kari ka jibri ko bomot ka kontok lot ya bro ka ki khat seng thana ban khliap nu bro ka kilama jam kin hon bo per injeng be tang ko te kata ga condition ni bu khamat jong ga jakbom lada kila sha ban ra ya jing tali ha jibri ni long ki mo ko dan tu ka lai bo kari ni la kren ka basha te na kermen skem ba ki kin lech khamat kin ga lobby kin ya keren kin wan ra je jing tali pat na mentu ka singal keren na basha hin na ka mai kadang kin hon jong ga garor kin pendon kam deka nama jong aceh ki ni pendon kam deka lama jong Federation of Khasi State ka badai ka hok ka jong tengi ya mentai ni nadu pesan ko ni shu wan ha tum te andre nim don bentai kum kita gi ban yakit ya ba lan kata ga bayat hapok ka joint action committee portal of Meghalaya tangkata himdai ka bang ye pher tumut don ka ek eruk hande ni stand be ya ka jindawa ka jumi ka ke hito ka yang halor ka hima ka khandau ka sia bak ya ka different state
hadu minta beli nyimpat jet ya dan dalam ke jong bijak bom de bom hatwan kata gajinya terli syo ndal wan tat nya hangta ge ni sa itrela to wat de tang ki wat nangi min persan ban ra ke gajing terli bang nya tre kari bagi